nga pediang sngbai phi baro menta kasngi ngawan ra shapi ya kawei kaplim kabla ai karteng de kif kabla penmi house name ar hajar khan nyo ha kasin kaban kong lapen I baladon kawei ka khun swet balari sumaria ka da ukni uba karteng frang bat ka persa jung u kameri ha kawei ka step phngap ukni ula ong yala ka persa ban lai cha school bat ulapen kre jingbam bang na ka banta jungka na ba ka lai school kong kameri kamkwa ban lai school ka ong ba mano ban ri ya umyaw jung u namar ka long ka khna ka bastan kumta kamkwa bat kam don kam ban lai cha school ukni ula ong ba umyaw jung ki friend ula he bat umlen le ya u khandiat por nangta ka school bus kala poe ula let bu eka na ba kameri kadang lai school kong ha kata kasngi anda ulawan phai shaying kawei ka basa marjan ka ba korteng karo beta kabla wan bur ya u bat ong ba snus ai ya kameri pakalai school bat ki khna rit kadaw ngin sayo sngo kham sakmat jong kani kaplim ha kawei ka banta lapen I ya kameri ka badang song class kum ki wei ki khna hanrei ha kapat kam su tanat ban sngam ya ki jing hikai jong ki nong hikai kat ba kamis boni kanang hipan song shin ya ki khna ban kli jing kli hanrei kameri class ngumya ya ki jing kli ki basuk ha ka subject jing khen kameri kala ong hala kanong hikai balakli ki jing kli ki basuk palat bat barok ki para khna klia phai saka kamis habayo sngo ya kani klakli da ki jing khen ki bakham e kameri namal bakalong ka khna ka bastan kalai jubab ya ki da ka basuk bat kalasya kli biang da ka bakham e shushu kameri kelas lem madio e ka answer dangmut bakamla jubab kamis kalap teng biang ya ka jing patai kelas jongka khamsi phang bakas ngapcha kameri kala jubab ya ka da ka badai anda kala jubab kamis kala simpan stat da ka calculator ban check ya ka answer jongka kasyam bakadai ka jubab jongka kasnguthu bakameri kalong ka khna ka bastat bha tang ka tu ka nepo lawan poi ka principal panpen ithu yalade ha ki khna baro ki khna kliap diang subhai ka hadinangta kameri kalakren kum ka khna samla bat kala ong ha kanong hikai pakan kol yala ukni banwan shaw no eka naba kam sngutanat ban song class hangta tang chiphang ufrang lawan poi banwan shaw yala ka persa siwa bakin lai kamis bani kala persyang banya thu bakameri kamlong kum kiwe ki khna kabamut bakalong ka khna ka bastan ha kata kapor ufrang ulakni tin bat ula ong haka bakadei tang ka jingkhen ka basuk kaba kameri ka jukhen haying yaki formula chong uchakov traktenbot kamis kala ong bakameri kadang newsnem hanrei ukni ula jubab bama uru dang prasnem ulala ban khen ya kata ka problem anda kala poe haying kamis bani kala persyang ban kukul yaki formula chong uchakov traktenbot kala shu ang lengo namar kilong ki ba e bha ha kawei ka banta katba umama udang trei bat kameri kala ong bakakwa ban shongling kumta baro arngun kila pelut por ha kata ka deulen nong bat bun bun kenta kilia thu khana umama ula ong bakakmi jongka kakwa eka bakandon perlok ha kawei kasngi kameri kalawan ra sha school yala umyaw ubaka I ban pen I syaki para khna kelas la ong ba udon tang kawei ka khmat ki khna kilakli balajia ayu ya u la ong baka klemtim namar baya u ayo nakajaka bren nyut kat ba nang mi kisngi kameri kadang ya jan shu lembat kanong hikai jongka kamis kala ai humwak ya ka batang siphang kala la ban pendem ha kawei ka banta kamis bani kadang wat jingtip saphang ki bahing jong kameri nangkong e ka wat jingtip ya ufrang napo kokul henrei kam syam ai hadin kat badang pule saphang ka para jong ufrang ka bakarteng dayana adler kakmi jong kameri kasyam bakalong ka bastat bha khamtam e ya ka subject jingkhen uwei UMIT professor wong bakadon ka jing start baphala kala banyarap yaki start jingkhen ban solve yaki maths problem katba kadang pule kamis bani kasyam bakakmi jongka kala I khunswet ya kameri hala ukni katba kakmi jongka kabadang don arphanyusnem kala khlan da ka ba suicide na kadaw ka bam la tim da ka jing sngusun e ya kameri ba sngulen na ka banta jongki kala khot ya ufrang banya kandu kat badang ya di pengat ufrang ula phla ba ula slem banyarap yala ka hanmen
hakapor bakawan saying lem bat kameri badang rin namar kaching slem jong u barok kisajia kumne kamis boni kelakli ya ukpa jongka ulaong ba ukpa ubasyo yala kalong bat ui kunre yaka katba hakawai kabanta kameri hapo bos kapet ya mat ya science project jong upara khna katba uta ukhna udang yat ba hapo bos uwei ukhna ulawo daka kejan ulaklon bat lapra ka project jong u kiwei kipara khna kilar khiben kameri marwei kalayarap ya u bat kalabom daka kot barben naka kli jong uta bawo ya u haba lajia kumta uprang ulale chua sa kameri usiem bakam lele anda ularung sapo principal office lapan senguthu ha u banya show askul kalam kabama bat kabam dei uong bakameri ru kasnguthu ya kata bat sngu sarong bakalayaram ya ubasya leben ka principal kalaong ha u bakameri kan puleno sa ok academy na kabanta kijing hika berangkat bat kajing start jongka haba ukini yo sngaw ya kane ulakan tat namar ba umla ban karshan ya ka saka school baremdor namar ba ulong ubadu kalaong ha u ban penyo ya ka daka scholarship umama jong kameri ula sem jing e ban jubab bat uong bakameri kalong kum kiwe ki para khna kabom la long ya ka ba kadang rit ban le school lem ki khna pule ki bala he ulami jendat nangta kamis boni kelawan na din jong u bat ong ban pentikna ula jubab ba umnang ban raya kata ha kawai kabanta kameri kalapan map naki para khna ya ka jingle bakla jongka anda la high school kameri batla umama jongka kilia le chaying anda kila poy ying kisiam baka evelyn kabadai kami I jong kameri kadang ap sabar kami I kala aikif da ka laptop kabarem dor bat kawai ka kot algebra blatho da usalas simmer kameri kam sngutanat ya kata ka kon namar bakala dep pule ya ka siwa bakan len kami I lembat ukhun kidang ya kren kami I kalaong bakameri kan wan sa no bat ka bat kan penbiang ya ka nadong sadong bat ailat ban pen I ya ka sam khamtam ya ka jing start jongka umama uong baka kmi jong kameri kam sya ban le yakla ka khun kumta bat ula ong ru basua ka kmi jongka kan sosai kala tho ka wei ka kon bakam sya e kameri ban sa bat kami I namar baka kwa e kameri ban sa bat ka bat kala ong ha u ban perkhat ba lem kumta ngan ai da ka kis na ka banta kalong hok man hok jong kameri da ka jing bitar kami I kala ong ban pendep ya kata hapo kut anda lapoi hapo kut uloya ka evelyn kabadai kami I jong kameri kala ong ba kasa a ka jaka ka bambyang lem umama jongka ha kawi kasngi uprang uong hakarubita banyarap ri ya kameri kumba arsngi lai sngi karubita ru kalai pdyang bat ong wat ladei kabasa marjan hanrei ka I ya kameri kumla ka khun ha kata kamin kameri lem karubita kilia pelut por da ka jingshan bat wai sngba ha kawi ka banta pan frang bat kamis bani kibadang ya kendu ha kawi ka bar baro arngut kilia pelut por hangta bat ki discuss bun ki a khamtam saphang kameri hangta kiladi kijingdi bapen sumphaya la kamen bat baro arngut kilia mat bat kilapan pau ya kajing iwe ha kawe ka step ufrang ulayo kawe kamil napo kod bala order ba kameri kan lisa bat kami I hapo Boston kumba arsngi anda kameri kelapoi ha Boston kami I kalapan I ya kidur kibahing jongka kanthop ya ka kmi jongka ha kapor ka badang samla kat badang don hapo Boston kalayalam ya kameri sya kawe ke university bat ong haka saphang hanyu tuli kidur jong kanam bat kaburam hangta ka don tang kawe kadur kane kadur jong ukri kori peralman ubala ban khain kijing khain ki ba e bha ha ka history jong ka mathematics kami I kala ong ha kameri bakadena ka badai ka kmi jong ka kan shen dala bu ya kadur jong ka hangni lada kala dep ban sof ya ka jing khain ka ba e tam ka badai ka Navier Stokes equation ha ka wei ka banta kameri kala sha pha khain ya ka wei ka jing khain ka ba e namal ka slem ban khain ula ong ha kami I bakam patla ban sof ya kata ka problem kat badang ya ban lek phai salaying kami I kala babi bakaya lam ya ka henrei kameri ka pansyai ha ka baka equation lane ka jingkili ka ba bakla takadaw kamla ban khain ya kata kumta kala lek phai byang bat kameri kala panbet ya ka jingkili
bat kalakhen bat kalayo ya ka answer hadu bakun bat pen ang lengo ya usyang lang namar ka jing start chongka kanda kelawan phai saying kelaong hala umama bakas ngutenat ya kami I tang ba kam tre ban sa bat ka umama ulas ngusen e ya ka bat ula promise ba un am I ya ka marwe ha kawi ka banta lapen I ya kamiri ka badang sya keli jing keli ha kawi ka bala pha na pokun kalaong haka ba u promise ba un am I ya ka marwe bat ulong ru ubri ubaba ha pokun ukpa kamiri ubam juan mi ya ka da ka bor jong ka Evelyn ukwa ba kamiri kanri ya ka da kami I jong ka ulaya jong ufrang ulapan phai tin ba umla banwan batai namal tang ya ka kerteng bapura laka khun ru tim bat juan jungo ya ka wat tang sisin habala kut ka session ka baar ulalet banbu ya la ka kmi hapo kali hangta ka kmi ka ong bakam kwa ban ya ka jab la ukhun hapo kun bat ufrang ula ainya hoaj kane ka jujia man la ka por haki ha ka wei ka banta kamiri bapli kalayam thang ba watla ukpa jong ka udon sajan hanrei juan jungo ya ka ufrang kamiri bat karaveta katba kidang ap hapo hospital hanrei kimtip bakiwan la iu hadinang ta ula ong ha kamiri ba ngikmen kum kitei kibriu ha kapor bakhaya ka kum ta ka khana kapal lui lui kla lech chat kmen lang batki ha kawei ka janmin uluyo jong ufrang ula ajingmun mon unlech bu ya kamiri syaki jaka sa ki khanarin lani syaki bru ki bakwa banri khulung namar umla ban job ya ka kis bat ka kmi jong u namar bakalong ka baru spa anda kladon khat arsnem sa IT ya ka bakan rai ba sa ai kan sa bat kan im haka jing im ka bala luit bat u hadin kata ula ong bon u perkhat ba ya ka ba ong bat ula lech no nang ta anda ufrang ula perkhat ba ula menjur ya ka jing ai jing mut jong ulo yo jong u ula pha ban sa bat ki we ki bri ki bakwa khulung kamiri kalapang nut bat yam sngus ei ba umama jong ka ula pan khei nyala ka kular namar u promise bo un am I no ya ka marwe ha ka ju kamin ufrang ula ya thu ha kamis bani ba kamiri kala lech sa bat ki bri ki bakwa adap ya ka hanrei kamin sim jong u kam kwa ban sa chngai na u ula ong ba dei namar jong u ka sajia kumni ha ka wei ka stem ufrang lambat karuvita kilali chengo ya kamiri hanrei shwa bakin rung parui ula ong bakam kwa ban ya kendu batki namar ba ula ino ya kamarwe ha ka jing sngusi karuvita kala pentengen ya ufrang ha ka wei ka benta kamis bani kala I ya ka pusta umyau chong kamiri kala shendur bat sen ha ufrang kumta ufrang marmar ula le chata ban sim ya la umyau bat ya kane la le da ka kmi jong u namal kam sutanat bat kenjing ya kimyau anda ufrang bat karveta klali jungo biang ya kamiri kisyam panban ba kamiri kladon bat ka kmi I chongka mar kumta klali chata bat ong ya kamiri panwan cha u hanrei kamiri ka artatin namar ba ula I ya ka bat hadin kala phet sabar bat ufrang ula libut ya ka klayam bat syo ya u namar ba ula I ya ka marwe ufrang ula I kanut buk ha ka kmi jong u kasyam ya kata kanut bung latho da ka khun jong ka bat ka Evelyn kasyam ba ka khun jong ka klala ban solve ya ka Navier Stokes equation haswa bakan yam anda ufrang ulawan rung biang saying kala keno ba ula thok ya ka kmi chaphang ka dayana namar ba ya thu sya ka perthai ba kala dep ban solve ya ka problem ka ba e tam hanrei ufrang uong ba shua ka dayana kan khlat la ong ha u ba an sapel bana perthai anda ka Evelyn ka kmi jong ka kala khlat na kane ka perthai mar snyo sngo ya kane ka Evelyn kala yo syok bat ufrang la lek no nangta lembat kamiri chalaying wala umdei ban ai ka notebook hala ka kmi hanrei tang na ka daw ban yo ban yalam no ya kamiri bat u katba ka Evelyn kadang plit ya ka notebook kala yu I ya ki umat jong ka khun ha kata ka notebook kala pangnut bat sngusi thang namar kala pan susi yala ka khun shua ban susai hadin kala kol ya ki mathematician ban petip sya ka perthai ba ka khun jong ka kadayana kala la ban khen ya ka novice Stokes equation ka ba dei ke jing khen ka ba e tam hadin ka tu ka ne banai kamiri kala lech pule sya ka university wala ka arta jong ka kadang rin anda la wai class mama jong ka la wan shaw
Oleh alam sya kawe kaja kai ale kai ki para khna bat hangta makaru kale ale kai lang bat ki. Kumta ka film kelak poi sya kabakun. Kumta sngub ha like share bat subscribe na kabanta ki video ki ban sawa.